Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh khoit ha ka kyrteng kaba khuid kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te kane ka dei ka dawai khait, ha ka dor 120 phin ïoh ïa kane ka dawai khait. Te ban pyndonkam ïa kane ka dawai khait, te kane ka sboh dawai kane kaba ïarap bha. Te da phi khlong kumto ïa kane ka sboh dawai, ite umphniang ai tang khyndiat khynsoit, wat ju ai bun re, namar ba kate ka umphniang ka dei ban tap ïa kane ka sboh dawai khnang ba kane ka dawai kan ym duh re kein. Te kane ka dawai khait ka ïarap na bynta u khait, na bynta ki khñiang ba mih sha met sha phad. Te kane ka ïarap bha. Te phi lah ban pyndonkam da khluit ding ruh ka ïarap, da mih ñiang ding ruh ka ïarap. Te ïoh lehse ïoh don kiba dang wan thymmai ha ka channel ka jong ngi, ïoh lehse phim tip ngi ai ki dawai aïu aïu. Te ngi ai ki dawai piles ruh, tang ba hap ong shuwa, shi sngi shuwa phi hap ong. Te mynta namar pran phi lah ban ïoh free u jingdih lada phi thied ïa u powder ïong. Te lada phi sah sha ki shnong kiba jngai, ïoh ban leh noh ei ka jingleit jong phi, phah message ïa nga. Kum mynta da miet da phi mut leit shim kum lashai, phi la ai kyrteng jong phi. Te phi la ïoh beit kein ïa katu ka tiar kaba phi donkam. Hynrei phi sah sha jngai, phi shu leit thied. Te la lut, te da la lut te la leh noh ei em phi ka por. Te phi phah message lypa kein ïa nga shuwa phin leit, kum phi mut shim kum lashai, ong lypa mynta. Don kiba ong lypa shi taïew nga la klet te tang shiphang. Te ong kum por 8 baje ka dei ka por kaba ïalum tiar ma ngi. Te ka mut ngi la phah kein lashai. Te ngi don ka sabon sait khmat kaba best, ka umphniang ñiuh lieh ruh kaba best. Te ka dawai jah ktha, ka dawai pangmat, ka dawai pynmih shñiuh, ka dawai pynsangeh jinghap shñiuh. Te tang ba da tah ïa ka umphniang ñiuh lieh hap ïeh noh ïa kitu ki rong chemical, hap nai phut shuh re, phi hap ban ïaishah. Te da pyndonkam beit ïa kine ki shampoo jong ngi hi, lane ki sabon, bad kane ka umphniang ñiuh lieh, bad u powder ïong, bad u henna, bad u jingdih. Te ka mut kloi bha kein. Te shi snem la khiah beit hi. Namar u shñiuh jong nga u la ïarap bha, ki don kiba tah tang shi bilor ar bilor. Ki ong ba ym ïarap re, te shi bilor ar bilor te pat khiah hi re, namar nga la tah hi kumno kumno hynñiew phra bilor. Te la khiah bha hi u shñiuh jong nga te, phin da ïohi da ka khmat la jong phin ithuh. Te nga nalor nga pyndonkam lut kitu ki jingdih baroh khoit. O, kitu ki jingdonkam baroh khoit. Te une u jingdih na Motphran bad na Khliehriat phi la lah ban ïoh free lada thied ïa u powder ïong. Te u number phone jong ngi u dei 8258022774. Te kiba dang wan thymmai kane ka channel, nga kyntu ruh ïa phi, lada phi kwah ban ïaid na ka lynti ban ithuh kham bha ïa U Blei, peit ki jinghikai kiba ngi ju pyllait na ka por sha ka por, ba ai jinghikai shaphang ka ktien ka jong U Blei. Te pule Baibl da bun kam katno katno, lai lynnong ha ka shi sngi. Pyntreikam ruh te kan wanrah ka jingkyrkhu. Shi kynta phi donkam beit ban duwai. Bad shiteng kynta phi donkam beit ban rwai. Te ïaleh ban pynsngewbha ïa U Blei. Te lada jia kaei kaei kaba sniew makna ha kane ka pyrthei, U Blei ïa phi te un da un sumar beit. Kan ym don kano kano ka jingjia kaba sniew ha ka ïing ka sem ka jong phi. La wan ki jingeh ki jingïaleh kin dei tang ki jingtynjuh. Hynrei phin jop beit kumba kiba bun ki shakri ki jong U Trai ki jop kein. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Te kane ka dei ka dawai khait. Kane ka dei ka dawai khait. Te ha ka dor 120. Te hangne nga la buh bad kane ka number phone jong nga, hynrei phim donkam shuh ban phone. Namar balei? Namar ba nga la dep batai kein kumno ban tah ïa kane ka dawai khait. Shu tah beit ine i sboh dawai, klan beit kumto kumto ha itu i jaka iba mih khait. Te kane ka umphniang wat ju pynlut re, khnang ba kan ym sniew re kane ka dawai kein. Te na ka bynta ka burom U Blei, ïaroh ïa U Trai.